Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Pi kajing keren jong ka parti VPP menin hapo umsning constituency hapo shnong umsning haka porsi tengsngi ki lapen pau bana kalyang juki kin ujor nga syak election commission ba nga syukeno ba kita ki nongkersyan VPP ki wan penkulmar kani kalong kabam la ban pediang ya kata kajing ujor jongki ladaki kwa ban ujor ru mlelei let's say election commission kan pediang Henry kinem la pat ban pensyong nongrim balai ngong kumta namar ba on record la yo ban ring video yakini kinong penkulmar mdei tang menen wat hakasin sajan bengilong jingilang hapok renja la sedang tebat lalap badai maki bat menen ru pajba kari khasi jantia baro lai ba menu ba sedang manuan penkulmar haka jingilang jungi ngali ngadang keren menen ngong ba to sengin ya buram ye para mangi khamtam habangiwan kum ki political parties hadin bangila yo jingbit nak election commission hadin bangila yo NOC nak dorbar shnong ban penlong jingilang hakanu no gajaka ngi buram markil yang ikiwei ruki sengsai himasima lada kalong ka Congress nek UDP nek ki independent candidate ngi buram markil yang dakaba ngi kentu yiki brio nong kersyan lajong bakin long ki bajai jai hendai ka basusi kalong ba kum gari jai ben khasi kari tip brio tip lei kari don akor don buram menen kelapau syai ba mano ki basdang ban kensyat iki brio ke jongki banwan penkulmar ban pentut aki jingilang ki jongi basusi bah haka jingilang NPP menen hapo umsning kataru mdei tang haka jingilang NPP wat haka jingilang jong ka UDP men singiru ka sedang ban pentut tekani mdei syu basyukran tang danga bayi tang danga shimet henry lai da kibrio bat kinong sosnong keleng sodong kari bayi ka jungi ka khasi jantia hibar kawai te habedei bakani te kin ujor bat kawai ru kaba ngakwa ban pentip syapi ba nakalyang kajong nakalyang kajong ka VPP ki kentho ba yanga kum UCM ki keren menen hapa umsning yanga kum UCM la thung jubor dakasorka kani kade ke kabam sutenat ka language lene ki kintin ba pendon kam do nong elam ka VPP balai ngong kumta namar ba hak ka high court ruling ar hajar arpho hak ka high court ruling ar hajar arpho kala don ka ruling na ka high court haka paragraph ka bakhandai jong kani ka ruling ba ya UCM but ya ki executive member ki belong ki EM la appoint da u governor katkum ka ED rules rule number 20 te kani ka jingkren lapla jong u nong yalam ka VPP menen hapo jinglang umsning ban kentho ba u CM ka KHDC la syutung jubor da sarkar kani kala atrak contempt of court dan nakal yang jonga ka ikabang haban le benta ka shulong tang bangan pentip syaka high court ba la don kini kibrio kibam tip ya ka an kila keren kulmar debat hadu mentaharu ngai iba ngaso kendit ban ikan unong elam ke VPP belalong UMLA badan buram jong kanong krem constituency la long light tem menta kum MLA la long sheet tem kum MDC henry ya ka an 4 tip EA takani kalong ka jingmai ka jat benriu jungi belaki beriu ki babat ya ka an kim tip